Ha kasngi ublei ka arpho artarik risau kinong shnong jong ka mau siang ba was khasi hills kiralap ya kamet yap jong uba lot star nong phut ubalaja nadu ka sau tarik jong uni ubnai hadin ba utei urang ba ulaja ki bahayi hasam bat ki pait ba shnong kila penlong ka jinglei wat kaleng henry kimlap satya kumta kila panjing arap lem na ki wei pat ki shnong ba marjan kum ka nong khnyang maulang dep tinyang bat ki wei katkum kajinya thu jong uba pi nong sit uwe na kirang ba jong kashnong mau siang ba laong ba hakasngi ublei hakapor kumba lai shiteng ki pat ba balalet wat kiralap ya kamet jong uti urang ba na ka wei ka jaka balong khlaw na ka wei ka wa dut kumta kila pentip shaki pulit bat manta kasngi lawan penkit ya kamet jong uti urang ba Shandong Strain Civil Hospital ban pendap ya ka postmortem Katkum ka jing pej jong ka shnong la subah ba ka jing yap jong u tei urang ba hakatei ka jaka kala bandai na ka jing khi ka jing sitam namar ba ude urang ba usai don ka jing sitam ring hanrei ia kane omla ban pen tikana namar ba ka jing tok ki tripulit kadang ya syakmat katkum ka jing ethu na ki ba hing sem ba upei urang ba hakaba umit nalaying haka step south rik Oktober minta ka snem de unai urang ba hakaba umit na hakatu kapor iong ba udon hapdeng kamet ka bom sat bom klain ba tena kaliang jong ka sinong ni don ka jing ai khublei na ka banta ki nong song sinong baro bat ki bah jing sem bat ki sinong ki bamarjan kum ka sinong nong khnyang sinong sao bat ka sinong molong dep bat kerpang na ka banta ka sinong tiniang ka bala sim ya ka jing kit klik bapura na ka banta ki kam hak bagi wat ya toi rang ba bat kham tam e na ta ka tanat pulit bagi letre sitam wat la hak bagi wat ya toi rang ba kala simpor kham slem bangin lap yu Te mano balap pat dia kamer di te urang ba. Kilalap na ki bahaying sem. Menu kilap. Men haka arpa arterik haka por kembalai bejai sistem dia. Mendon di subai try ka de bar kene ka jing. Cia. Te kumba dia kena kajing dia te ngimdon kanu ka jing subah. Imat kadai hi naga jing sistem ka bau sai don ka jing sistem ring kunto.